Sawsymper United Sports Club klalong kanong job hadin baklala man pelimno persya ya ka Shiparlok Football Club da san la saugu lingba ka tiebreaker ka limpung ile ka kinjat ball final bla tip kum ka 7 open knockout football tournament ajab san bla penya da ka Federation of Khasi Jantian Garo People's FKJGP Sawsymper Circle amaran jang ka Saint Fernando High Secondary School Sawsymper East Khasi Hills District laban kedo bakani ka limpung ile ka kinjat ball kalong kum shibenta ban penmi pisana benta ban yarap ki khun swat khun rangli ki baduna hakayo ka kon ki bahapo ka dong ka than Sawsymper bat kum juru ban penmi pisa ban thiet yaka kali kit nong pang ni ambulance haba phai ka jingile kai ha preng ka Sawsymper United Sports Club bat ka Shiparlok Football Club klalong shisha ka ba itanat namal ka jingtebet jong ki rangile kai ha ka ba kala pelong ya ka jinge khun ha ka class stamp kaba Maria Khan bat klem da yo banya pen ki jar wat ka weiru henry haba wan phai byang haka chingile kai jong ka kalamin baro ar kile khat mar ka wei kata ka Sawsymper United Sports Club na u shano taryang haka minute ka ba saw kunyo bat ka Shiparlok Football Club na u daybor tongpe haka minute ka ba prap khandai bat ban rai ya ka kenhun ka bejob na kalyang kinong penyat kila penyele no da ka tiebreaker ha ka ba ka Sawsymper United Sports Club kala job da san la sagul persya ya ka Shiparlok Football Club ha ka bakut jong ka jingile kai la yo ban sam ki kusnam shaboro artali ki kenhun kata ka bejob kala yo khur arlak tingka ringkat ka kusnam bat ka ba sha job ka khur chilak tingka bat ka khusnam nang tala samru iki khusnam shiman ka badai na ka benta jong urangile kai ba kensai la yo da ushano taryang ya ka nam urangile kai ba tibet ha ka limpung la yo da u scam maulong ya ka nam nong thap bongol la yo da ulam lamare ha ka ba kini ki dai na ka Sawsymper United Sports Club bat ka nam nong apgol ba tibet kalet shau shlurbor karshilon jong ka Shiparlok Football Club ukong sana kani ka limpung gile ka kinjal ball final udai uba ulan sing sun MLA ka 25 Mau Senram constituency bat uba Dundi Cliff Kongsin President ke FKJGP Central Body kumusembut kongsan haringkat ke jingedan lang kinongkit kam jong ka Federation of Khasi Jantia and Garo Peoples FKJGP Sawsymper Circle ki rangba shnong lambat ki paipa nongwan petkai ki bele poi de ki hajar ngun